Tengah priang sang babeng pi saisin ki parlok kumjuru ki perbangan ki basat pe yakene channel ngaingo yo belai bangi kendu biang hakane ko por bar kumjuru ngangen ba pidan hakaman apat ka bakoi ka bakia ka basat ba klan ka jinge e jong utrai Jesus Christ. Temata sengi ngi pe yakene ko film ka bakarteng David ka balami men simsnam of sam arjar apsan. Tengni pe yakene ko film ba ka e ka bakane ko film ka laban island ban yathu shephang jong new shakri jong belai hakaba tin jong belai ka ong ba uni uday utaus im uba ublay usyam men simbe ahdu kata ubala jid uda kada non jong uhi bali kan ka film ro ringdor ya ka kum naktin jong blay aga bala tho aga kitab ko kong ber ka ar jong Samuel te to ngi yepe kan ka film ke ai bakala pan ai ngi khamtam le gi bangan bar kum yu gi mampat ngan khnang ba kin yo men sim le kin phai ru show blay ten re shwa bangin sedang mon pe kan ka film bangin jam shkman te ngadon ga jing pen bana khndiat ma ka ban ai min sim ye phi ka long ba lada don na preng jum phi ba pe kan ka channel ma ni video ba lada pidan kita kijing ile kijing im jing pi excited bat ko pop kijing kerni ki bobon jat ma la pi excited ba kijing pang kijing stam bat ki kita kijing ile ka ba men sim jing pi kam shem sngo pha ba do ble pun kendo e pi tengi don kene ka jing jaka jing duai ma ka ba ngin don ha po hangne ha shillong pada hajayau lansnalen hajan Robert Hospital ye bu ru hangne ki kin ma phone kana wa phone bat hang te ru ha shop pria kepada hanong stan la pidan situ ki thain ru phila ban phone hakine ki number balabu hangne ngangat bar ka jingi e jong blai phila ban yo khia ba Jesus Christ dang pen khia dang le e kamba harup manta mane bas kaweru ka jingi e jong blai ngan ong i phi ba hang te haram rai jar ngam ru ngidang ya play mo ya kata ka jaka jing duai le se pidan hakte ka jaka ru phila ban phone hau new number ani gini number balabu hangne ngangat ba ta ka jingi e jong try Jesus Christ ba ula ban pen khia e phi na ki babun ki baro te to ngini pe yagni ka film ke bakala ban ai ngi ka film kelas dang na bangi i ba David udang yeng jrong jung tau lum ba ula pe kita ki saudang sokoni ta ki lum ki wa ki long ki ba itanan adu kata wala ingo yo blay ba kita ki jing thau jung u ki long ki ba itanan adu kata ba kata kala air ka ba ring ru ka long ba smor ka ba khoi adu kata te kar ba udang yeng hang ta ula asngau ba kata ka wei ke lang brot jung u kada pa te kum tau wot ula le shata wala le khmi ke ai ga bala chia ndai anda ba ula poi ului i ba kata ka lang brot kadang kan ban kha khon gen te hang ta mo uru ula comment shikade e bar ula serput serpai ka uda ingo yo blay ba anda la mi itai khon jangka kata ka kon hun jung u kanang roy gen kanang bun kita ki lang brot gen hang ta te ula comment ten reshi phang lo esngau ba utau sing narut nakir lawan ban kendrup ya kita gilang brot jung te hang tau David ula ong haki ukran kum bakran ya kibriu ong ba kimde benting habau tau nong sharai udan hajan jongki utau nong ap udan hajan jongki bar kimde ru ban separate sinestai balada ki separate lada kim yatli kata jaka ba udan te utau sing ula ban le don bor lada ki ya jong gelenti ten re utau sing ru udai balak don bor hikum tau lamut ban le kendrup bet te kata ka jingting kita gilang brot kilaya separate sinestai te kata ko por pot David ule kumno uyada no tangi kata ka we ke lang brot ke barang kha khon ken te kata ko por ba ka jing yada jung ur long ba upen thami to sing khanang bo nom le kata ka jaka ba kata ka lang brot ka dang kha na mar ba kata ka barang kha lang kamla wan khi to yo ban bam sok ken ten re kata ka jing kan khon jong kata ka lang brot pat long ba kami ke sur shabar na mar bala tre ke jing pang ma te hang ta u yo ngau to sing te ulamot ban le kan rum te kumba u David ru de taw nong ap lang brot ba bha nong shirai ba bha u ha ban yada ya kata ka kon hun jungu te kum ta ule yele bato sing ba hangta ula yap ler kata ka jing yele te onda haba ula khi na kata ka jing yap ler uyo i ba kata ka lang brot dap stang dagi snyu jangka te ula sngu si ula yam thang ong ba balai kum ne ke ja ten reshi phang pat kata ka lang brot kalawan mi bar ule i ba kata ka khon jangka kala kamen ge te ula kamen gen hadu kata na kata ka jing yam ko ba pai donon ula yam da ka jing yam pan ka ba kamen hadu kata uda ingo yo ble ten resi phang pat ula lek pej to sing ula sakut tau mau te hadin nang ta pot David marudon kata ka sim ba ha ma ba ye i ba tau jing thau jong ble ru long ba usakut tarung sim stam te tau la pelait na yo to sing baru la ai u ye kata ka jing lai loi te hadin nang ta la i ba David ula lum lang ye kita gilang brot jong go belek phai na siang na mar ba la kem dum artat te kata ka por pa le i ba Samuel le ya ka ying jong Jesse bude ku pa jong David ba le ya ka ying jong Jesse nakadaw ba ublay ula phai u bam legit im nakaying jong Jesse ubade nakajat Judah jong Israel te kani ka jing legit im jong Samuel naka long ying jong Jesse ubade nakajat Judah ka long kum ban pendem
ya kata ka jing thulpa bala tho ha Genesis kal nang ba sau khandai ka khot ba shpho ha ka bala ang ba uding sensyar unam kendria na ujudagan kabamot ban pendem ya ka jing thulpa ha tin jong lei bat kan ka jing thulpa ro kamkot tang David ro henrei ka yer pateng ro wat ho Jisu ro wan na ka juda ban ong epi ba amdei tang ban pendem ya kata ka jing tho ha ka ba kan jado ro long ba ong ba ma banjit yu tos im perthai king kumu David ma wat ujisur wan sing ka perthai ba kil ong yu kum bau deus im ki ju reng ong e phiru wat hakipor ki ban sawan ru hakata ka hima ka ban sawan ka ban sahir na brang shkhndo kum bala thok tin jung blei ba uri ujisu hiru wan long tos im ma hakata ka jinglong do u her pateng na ka juda hoi tang ba kataru ka long ba haba kan jamin sim ru ka long ba uri ujisu hiru wan long tos im shiki bom jukun tetong ini phai biang shikane ka film dia hangni kadba u Samuel udang jit ia kita ki khun jong Jesse banlong sim mo hapo Israel henrei kat kata ka jing jit jong u pat kalang ba kamdon kata ka jing ibid ibyang kata ka jing penkendu jong musim jong blei ba kini kilong ki babet nak banta jong kata banlong ki banlong utau nong sensyar ken hapo jong Israel banlong sim ti hangne u Samuel u keli ha u Jesse u ong ba medon tang kini mo ki khun ne dang don shu ne ti kata ko por u Jesse u ong ba hoi dang don hisu tau wei ta pa deu tang unong aplang brod bom ju don hi hayeng te hang ta u Samuel ong ba le se ngadon kam ban ye kendu ba tau khun jemi tin re hang ta is phang le ibo David la poi harangkat bat kita gilang brod jengu tin da ba Samuel le iu David direct ba ong ba o la deu new tau sim ti onda ba u David le asngau ya kata teu sngaw lenga kan kumno ba masan poi hieng ba lawan new briu banjit sim yu teu David u kam penlong kam kai ro sabade ru bau David ude barang kam khna samla te umpat shim serius ne mla ban shim khia mo ya kata ka jing pha la ne kata ka jing ong jong ble banjit sim yu te henre hang ta u Samuel ong ho ba la de me ban long sim namar ba menta kini ka ri jungi ka ri Israel kan kadan kata ka jing ma namar ba ki babon kita kinang shun kilap ki Filistia ru kilap nanta kinong Amalek ru kilong kita ki nong shun ki ba menshua jeng Israel kidang yai ap thap ban yo on pendu jaj yo sembai jong ublekin mersolong sim ti hangni anda baul ang kumta te ho David pada ngau thu than ge nyik te ge bara ten rei hang ta si phang pat uang biang u Samuel David melade meme ban long sim ten rei David uang ngam tre ban long sim ti hangni u Samuel uang u ba ka khamba yo ta ken ban long sim u bom kwa ban long sim u de tau long ba bitam namar ba bon ki ba kwa ban long sim ki pej bet tang ya khat batru kibu yo blei ya kata kajing pak kli la kajing kli ka rijat ben riu sheden ki kajing mut jong Samuel kalong kumtakan baru kajing jit jong blei kalong ba ujit upej ya kadonot jong briu ti anda haba u Samuel ula jit yo David ba long sim te kita ki men jong u ki ba hashwa jong u ki ang ba kumno jit sim yo tau khadu de ben jit yangi kin ki ba kham shakhmat kat kum gariti grustor kata ka jinglong gajat ben riu kum ba culture jong ki henrei u Samuel ong ba u blei akhmat jong u amdan riti amdan dustur amdan nangkang amdan khadu ublei uyet ya kadonot jong briu umpet ek ek ke pashabar te hang tau David ruang ba penjit sem yang akum no hin mar ngalong tang tau nong sharai nong am brod te hang tau Samuel uang ho ba kadai kataken mi in am ba ini ki jai ben riu jengi kini ki ben riu jengi kila sakma kila saprat keleng sodong jong kane ka ri jengi kim tip pas ekin poiru wat amdon tau nong yalam ke ka babae bakin don utaw nong Israel ne utaw nong aplang brod kuma me David dan rev David padu ong ba ngimdon kamri utaw nong aplang brod rei namar ba ngidon ublei padu utaw nong aplang brod jingim dere dan dah ba ulo ong gumta te u Samuel la shem sim shishu ba u David ma usngothu ya ka jingmut jong ublei ta le se ha ba menta usngothu ya ka jingmut long nong sharai kalong kumno tang ba Samuel ha ba kan jam sim long bala khamsan ni rumah te usngothu ba u David udan ke po donot jong usha namar ba ko maktin jong blei ka ang ba u David u de utaw shakri jong blei ba da shem sim e na ka donot jong u te hang ne u Samuel u ang ba la de me man long sim la da me wat daw me ai daw sini stairu tang ba u blei la jit yeme ganda ba lo ang sha kumta da ka ba ban khia ka taru te ka kami jong u ru bat kita bro ang ta ki pen ko ngo bat ki ang ba kala de ma yu David ban long sim tang ba kani ke jin jit sim pat yu David ka long ba kampat dei ba penbena keleng sodong jong kata ka rijong ki namar baladau solu tim ya kata ula ban hirtma ya kaying jong jisi bar ula ron penyap namar bu sol menta kalong ba
kwa bet ban bat ya kata jing long sim jeng wat la dau blem shem sngom bhasu yu namar ba ulong bom kongo kibun kita kijing e kiba usol ulale khmat jong blei kita kijing bom kongo jong ulang ba blei ulang ba penyap lut iki amalek ru udang i usim jeng ki war hadu ba kisaroi hadian pat wat blei ulang ba penyap wat kijing rir unrei usol udang penlai iki phi tagarau blem shem sngom bhasu iki jing bom kongo jong usol dekum tau blei la lek hajit no hakaying jong jisi bade na juda monlong sim nagbanta jong Israel te hangne legit sim no yaw David baru Samuel lapen slek yu dah tako umpnyang tagadau David uang ba ma try melapen slek yang da ko umpnyang jong mi ka khuri jong ka slek te hangne ang stu long ba u David u tho ek ru ka ba shim sngom ba blay ba u blay ru shim sngom ba e yaw David te heren jong ta ka jing pen slek yu David ban long kumus em jong Israel ten reish phangar phang pali e ba kita ki shipa jong Saul kilawan ha ka ying jong Jesse ban wan wat yu David war kata ko por ki klam yathu na ke ka dau ba Saul wan wat yu David kim patim iklam yathu iru kine ki shipai tekum ta ki la ra no yu shake yeng jong Saul tekum bala shay dan step pal iba David ula yeng lain hang ta nak banta ban lej ban tem ban pun akhman jong sim Saul namar ba kata ko por iba ki bubun kita ki nong tem nong put na po kar Israel ma na po Jerusalem na bara kita ki liang kidang jong ka ki bahap ak jing sensar jong sim ki lawan po yang ta nak banta ba kin lej temon put nam ta ban roi ban seo yu sim khanang ba unshem ya jing sngobha ten rekat ki balej ru ki haban mi na ta ka jaka jong to sim na ta kamra jong namar ba kamdon kata ka jing pun kedu mesim ha ba ki roi te ba khadu ki la ya patan no yo David bo jeng lain no mo khman khanang ba ung de chwa mo ke namar bro ki la yating ban lej te David kata ka por namar ka jing kerki umi na yeng klam dara e ka doi tara jong te kum taw la lej rung ha ka kamra jong taw sim tang ba tos im yu iba don tertem don terpot tekum taula be biang yu shabar ten rev David pat losim keliang ya kata ka jingtem jong ta rev kantai tekum taula li rung biang se isien wa hadu kan ne David udon kata ka bensum shilor ma wala daula shabe ru ulet biang se isien ban ruai gen akhmat jong sim Saul te hangta kar ba udang ruai suki kata ka jing ruai kala put kendu sim jengu ruai ka jing ruai ka ba pensuk sim jengu ka pakarteng shalom gen te karbau dang ruai ski le iba kita ki parda la plikin hapo ka ying jungu ban phalang ka jing shai po kamra jungu ban pen iru komba ka mensim jong Saul kanang pli ba kata ka jing sha jong blai kanang kendu ka ulang ba jong kata ka jing ruai te ski le iba us im Saul la yo ka jing le lut wat ulak kemen te heden anda ba ka ta mensim jong uklas ngau sting te ulak yakren bat David bat hangne pot us Saul ong ba udang kan mau ya us Samuel ba ula bana ba Samuel legit sim na kita kiwei pat kilong yeng ma khnang ban kni no ya khat jingu te hangne u Saul ang baladangan yo Samuel ula ban penyap yu te David anda ba ya sngowi kata ki kenten along ba ka ta yu baru sngang ting ru kata ten rai sipang taru i ba Jonathan ubade u khun jong Saul lawan ban penbena pa jong u ang ba ki Filistia kelawan ap hangte habar jong ta konro jong ki baru ki kwa ban aireng ban yela thma ban job no persya iki te kata ko por Saul namar ba kelas ngau sting kata men sim jengu ulai loit na kita ki borjing dum ulas ngau wan biang kata ko borjing hukum ta ulas ngau khlew il de ong ba aw manta ka sngi te ki wan ha ka sngi ka badai bha ken ba manta ngala yo bor biang ngan yele persya iki baru ngan job be baru ong David khilet na shak bantha jome le sai klang bro jome baru kan mau bantha ia ka jingruai ha ka kerteng jonga ba manta ka sngi ngala job thma persya ia ki Filistia langkumba oleh thu lepai kata ka jing job jong u da ka ba usngau shania ha ka borla de te David relate phai sing nomor moto sim la pha dan dala poi hieng pat ki ba hieng jong u ki ong ba u ha ban lek biang sha kata ka jaka ba usol udan ban lek ai ia ki jingbam jingdi sipai namar ba barabar habadan ka thma ki longjing longsam ki haban senyang de jingbam jongki bon besai kita ki sipai hakimadan thma gen teu David ru hab lek biang satakan namar ba haba pha ekti ki ki hinman jong uru kim tre ban lek ki long ba jaitu bat ki long ki ba om kwa ban jadan ban talang kata ma teu David ru ong ba ukwa ban sharai long brod jong usngot tanat ya kata ba sharai long brod ba usngot tanat ya kata jing long kum u tau no up long brod ma ka long ba kan ja ka long ba usngau palai ke mensim ma haba udan marwei usngau kman kata jing yede jong ber belai tang ba umla pat ban lei namar ba om don ba tre ban
lej ay kita ki jingbam te ba khadu ulej paranda ba ulej ru ulej daka kada umshong daki kulai phi te anda ba David ula poi aga taka jaka te ula ilang ngo ru namar ba umjui i ki jing imjung u ba kane kini ki bun briu bat ru uya i sa kita ki nongshon long ba snga kumnor kam semjung u tang ba David pat umdante kata ka jingting kendiar ru bat anda ba ula keren ru bau ong ba balai phi yating ki Filistia haba ubale udan bat ngi tikim da khen korthan ni kata ka jing keren jung u namar ba dei barang khna ki syar khi pasat chini stai te kata ko poli i ba u Jonathan bar ukpa jung u sol kidang ya keren bar us im ka Filistia ba kerting wakish te hakne ko por us im akeshul ang ki ba mata ka sngi ka jing yela ka long da kumbai amdei ban ya ai rang hapadeng jong kita gi pat ya pom jing ki spa jing makin ya snam mata ka sngi ka long da kumbai balaradan utau nong ya pom jeng pi bakhlan bor na po jeng ne ka re jeng pi na por Israel to ai ba ai reng ber utau wave shipa jeng ha bakarteng Goliat te ka ko por u sim sol ong ba o kalong basuk ingkum ta lada kalong kum ta le ban light na kita jeng snam ban hang ne por us ema kesh ong ba lada utau nong ya pom jong Israel u job ya nong ya pom jong Filistia komod ba ki Filistia kin long marau ki Israel re lada ki Filistia pat ki job ane utau nong ya pom jong Filistia ujob no ya utau nong ya pom jong Israel komod bagi Israel ki haban long brau kin haban syakri ya ki Filistia te kata ko por us im sol wang ba to ka biang gumta ko kumba phiong ten re si phang pat lai i ba wa khesh ula khon yo Goliat utau ramha ajangki te anda ba Goliat ula wan ha ta maran thma anda ba kilai i kila khanyo bar usol ru wang ba kani te kamla ban long ban yela persya bar une ka long kebe namar bah khamat jeng u ma mangi long kum kita ki khnyang ki sia ki long kum ki dekhiu le ne kum kita ki puj ne kita ki ma u Goliat long ki ba khile sing jong pi perkhat la pidon taw nong ya pam te wan ra ki u khamat jenga bangan kerja u kum ba kerja u kini khnyang kini ki sia te hang taw word usol bat u Jonathan kila word syakata ka jaka ki perkhat te kata ko Paul David ulang ti pe ba balai pi ting yu Goliat te ladau he katno ladau long kunom noru haba ubleu dan haka jaka jengi haba ubleu dan haka liang jengi belengin yating ladau he kono konoru namar ba ubleu dang penkat arliang ya kaduriau sayo neu lei belai pi yating dan rei namar ba David udang long kemu khana samla ki syur ki pasat ki ang ba wa ya kaduriau ba sau kat arliang tamba khilet ya airang barutei mela ne am te haka ko por David wang ba habangi dan hakliang jong blei mala dai manga dai mapi dai manoru ublei te uban yela ya thma jingi emdei mangi de ublei kin badan ha senda jingi ba mo o hin yela ya thma jingi te haba kumta anda ba kilas ngongya ya ta jingkren jong David te kila kan turno e o ken ba unlet na syata kamra jong sim lada mes ngau start palat hadu kata kata ngau yu palat te khilet jekren na barus im ken blei me wanra akhmat jingi te kila ya kan turno kila ya push na yu David un poi syata kamra jong sim dan dala poi ha kamra jong sim sol te us im sol ong ba oh ngapeng sang babiang yeme season khna arit me wan sini David ma me lapan sang babiang yeme sem janga da mo i yeme ngakan mau gi jingra jame te hangne pat kidang yakren siphang jong kata kumno banle persya iau Goliat ken te uniu menteri lo ong ba ka bha bangin thauno da ka jutang ba thamai ken ba ngimyela persya ngila ban ia na ka benta ban light na ka thama ken ngila ban ia usim ma ten rei ka taru ka bamla ban long te hakata ko por David ong ba beleng yating yu Goliat namar ba ubleu dan senda jengi bat mangaru ngala te benjela persya yu Goliat anda habau David ong kumta ki herki ken ki ak funi kuna ulong basir hamsha do kata uye yu belai tang ba empat ikap yu ten rei David ong ba ngakren na kodonot barau ong ba pet haklau ma yau singrung ele persya yau klaru ngale persya yau moj ki ba mot man penjat ya ki langbrot jong pa janga ubleu yada bat ngala ro ban yela persya bat kita ki sing kita ki mrat khlau jong kata perthai barum dei manga bala rei bleu yada mo uhi u yela persya bat kita bar kata ko por Jonathan ro ang ba hoi i si sien ba new khna red am long ba u yela persya bar utau sing na ka bor jong uhi bangi i ba sha u bleu dan rangkat badu te haba khadu usim sob la shang perkhar ang ni le umno ken te hakta ko por ba kadan kata ka jing kendu mesim jong ang ba ban jala mangar ngam skau not par Goliat skau la rain ban rem khmat ju uting ru ban yap te kata ko por ong ba la skau kutlat ong ba to ayu ne khna umat yele ya David kin long la shu ong kumban
tap miao le ne ban shusait no yela de ki kumba thet ti de ba musngo kwa ta ban participate ne ban yele ka thama tang baula ailat yo David de ka por ki ya ai kita ki armor kita ki atiar yo David bon deng tang ba David musngo kop kumta ula lej bet si kata madan thama tang da kata jan ge balong kumju hi ba o lej up long brot de shwa bon lej ta madan thama ro ula lej khar ya kita ki mau balong ge bala sai khut sha da kata ko ge makilong ge ba pli ge ba biang ge ba janai de kumta ula lej ta madan thama ban yeng ban yela persya yo Goliat baru Goliat ro nda ba yo David ong ba kini kinong Israel kilong gi ba komik syah ru kata ki insult yang ki insult de ya kata ka jing klain bor jing ulong kumno ngan yela persya baru kena red aba yela deru watang banyat ejmut rumpat nang ma ukhen tron ru kata David Henry David par ula ong ho Goliat nganam ting re me daleleru lada me khlo me serang ada me khlan me jrong me ha kono kono nganam ting re me amar ba ublei udan hakaliang jonga bat ngaru ngadon hakaliang jong blei bat ublei ru lai ti me ha kti jonga par mata ka sngi ke jing syaram jome bat David ula kle hukum no menot banyela persya bat ublei balakat arliang ya kaduriau bat ru bayat hajrong jong kita ki rishat ding kita ki rishat kumno menot banyela persya bat ublei dan dah ba David long kumta Goliat was ngov koming bar ular khi hangta yang tahi Goliat ula ongru kamot ba mata ka sngi ngahap banyela persya bat ublei ong shu bar ubriu la neu khna te hang taw la khmit shabrang da kata ka jing ngau hanga ka jing ngau khlan kata ka jing ngau sorong la khmit shabrang ong go ble jongi Israel to manta ka sngi ka sngi ba men her hang ne hamadan thma ban yela persya bar Goliat bar mata ka sngi ka sngi bangan kerjau yeme bar kata ka sngi bar mata ka sngi ru ka sngi ke bangan penrem yeme to men her no mata bangan yela persya ban me ba men yela persya ban nga ba men si i ka bor jong Goliat te blakap serang haru kata ni Goliat ala kata ko por David ma ula duai ho ble ong ba trai ngai ngu yeme namar gomba mel ong ba men lej me ha shwa jongi ban yele kata ma ngi sulong tangi tangi nong sakhi ban pej ke te hang taw David ula pawang ya kata ka jiri jongu te gum taw mau ula hit bet ma ula David ha kata ka khli jong Goliat barang tahu Goliat ru la set men sim bar la kalon kram baranda ba la kalon kibri kimot ba Goliat ule menle ten reshi phang khishu kumta klas ngthu ba Goliat ula yap shisha te kumta shi phang ru i ba kita ki pa Israel kila le tur banyala persya ya kita ki Filistin ane kita ki Filistia te hangne kin le i ba ublei ma udan rangkat bat kini ki Israel Pada siang orang yang piu tahu mau berit sin perkat lang ba kumno hiula on penyam itu beriu mau bahaya kata tang ba kabor jong blei ka trekin ban ngong ri pi ba ka ba ki pen i hang ne ka long ba hi ka jingjit jong blei ki beriu bakin long gum tegin ngi lam barbor ka rebe haja ka bari bagi struggle maroi pe kumu David rumah ula syam shibun ki jing kata ka jing anti jong ukum tahu nong syarai lane tahu nong ablang brot bau hab ban yadai kita ki long brot jong nagi bebon kita ki jing nagi nem sneu ada ki lamwer lane ki kumja ru haban lewat ki baru haban yadai ki nak taki nong shun kum nagi singi khla barkade kene ki kaduti lane kata ka kamram jong tau nong yalam hinga ong kumbau jisuru ong yalde banga ngalong tau nong ablang brot lane tau nong sharai babha kum juru akten jong blei ka ong ba sisen bau blei ula ai yangi ma kita ki banget hakti jong jisu bat amdon hiru bala makin content te kum juru hang nengi i ba kumbau blei ula it how David ban long tau nong sharai lane tau nong ab jong Israel ban long tau sim jong ki lai i ba kita ki nong shun kimla ban kini content ya Israel na kakti jong amar bau blei ula ai kata ka bor ban la ban sharai ki bar kum juru kita ki nong shun kimla ban penlong merau ki Israel amar bau David ula yadai ki kimla ruban le ban le kho ki le ban penlong ki kum kita ki shakri jengki bar kum juru ba kan jaman sim ong pi ba kum ong menne ba sin ba blei ula it yangi hakti jong Jesus Christ pomlong tong nong sharan nong ab jengi nong sim jengi ya i ba ita ki nong shun ane ka pom ane kino ki jing jing le kimla ban penlong marau ngi namar ba utrai ula dan hakleng jengi pi kata ka de ki jing sha ka ba kan jaman sim bro kum ba ki pen i ni ka film tiadin jang kata jing job jang kinong Israel ya ki Filistia la ya baki Israel kila ya khawai ya dawai ki la keman ya sngo bha ya risa or ki don ki baya ro ya kerteng jong David ki ba penbana ki baya perta kerteng jong ki ai buram ru kerteng jong ten reu David ulong ba bale phi ya pe shanga te ngalong tong briu de ban pe shuble ki de ble ba wan ra ya ki jing job hangi himle ban pe shanga ten re ne kaliang jong sol por ban non anda ba ki briu ki ya ro kerteng jong David namar ye don ba pe don ba risa kenya kerteng ju namar ba ki paj ba ki yatib ba ude David te ba penlim yo Goliat
hangta madan thama te karbanang ya ki por kisngi kata ka jing pihun jong usol yo David kanang dap hadin rule i ba usol utei mod yala de ma ban sak kan mau hakadur jung hilong kumba ban kan mau te kata ka buram jung walang kumba mo ukin bajap ya kata ka thama ban long kata ka legacy la ne kata ka jing sak kan mau ten rei hau blei pat syam sngau ha ya kata ma te hadin pale i ba na kata ka jing pihun jong uni usol yo David te ula plan ba ban pha na yo ban le syakat thama ban yela persya ya kita ki nongsun kita ki Amalek ken karon kata ka jaka sa jong ki Amalek te ula lek pha yo David ban lek syata kam yela thama bar kata ka jing pha jong ka long ba adaw David ulek adaw sya penyap kemun basuk ken ban lek kata ka jing huri hura long ba ki ba kinom pej shu ken show David kin pej bet show Saul ken kanang ba kata ka syuki kata ka khet jong kan ne bet haju ki ka haru kata ka jing bisni jong uni Saul yo David ten re kata ka jing pha jong yo David ban lek kata ka jaka la ye ba umdon era kata ka jaka te kita kinong Amalek ru kong ba ki peni kene ka film bar kum jo ru kong ba history ka batai ki long kum kita ki bri ki ba shalak buj adu kata ki bat bet ru ki long kum kita ki bersyang ki long kum kita ki surikin ki ba ap thap ki bri mo haba ki yat morway haba ki yat arngon haba ki yo jam ni ki bri ki penjap klub baik kum ta takarau ki long ki ba ma bah ki kinong Amalek bar ubleru udah isti isya kini kibriu namar bakila pentur kinong Israel ko por bakila na kata ka jing sya penstom na Egypt kan te kata ko por le iba uni us imsol le drung kata ka jaka umyo i tang kata ka jingdom dan dah bawi i kata ka jingdom ulai i pauru ya kador jong kita kinong Amalek te kumta kala kta yo namar baka pop barim jong kumba ni laong haswa jong kene ba udang pelat kita ki merat ma baru udang pelat us im agak bat hadin yo kitab jong Easter long bak kita ki agakat ki wan ban yelek persya ya kinong Israel kide kini kinong Amalek ki bahir pateng nau agak ki te kade kata kum kecing itu jong Bible te kade hangne kin ba ulas ngau pop ilade ulas ngau kadon gajing penram yu baru mensim jong ble ru laphet nau ne usol te lada ule bah kono ru umdan syu kata jing ngau sup amisim jong pi kumbang ong i piru bak tin jong ble ka ong ne ba imla man pen ngau ha yu ble da ki jingle jongi ladang ile bah kono ru sisin ba ble msyam ngau ha lada musim buko jong ble phet not na ubriwam lada le bah kono ru kamla man pen poi beneng le kamla pen ngau ha yu ble ka jing ie jong ble ka long ba tang mo hi bala ban palai lut yangi bala ban ai kata ka jing pen ma pi te hangne ru sol aba musim jong ble msyam ngau ha shu yu lada le bah kono ya ta ka hima le kono ru ka yalam be ka jing jot na mar ba musim jong ble umdon shu ba me ubriu he do kata te hadin anda ba usol la lej kata ka yeng jung la khang byang itu perda ji khang yet jung baru kelawan gajing penrem baranda ba la trut iki kenro jung ye i yo tos im uban sawan utha hangne udra hangne namar ban kan mau ken ya ke ba usambal ukran upi bar hakni ka por David la lej man pentengan byang ya usol bar hangne kawan kata ka jingmut ha ulong ba usngo thu ba udai uni David ban salong tos im ban sawan namar le i ya kita ki khap ma bang kita ki jingle jung David ba lopun lim yo goliat bat ki bri ro yo usngo thu ba ula ban dei David te hangta usol la sum yu naka syadam jong ma hadu bau dahap syabar jong jing khang yet tang bau khlem lele pat bar hangta ru Jonathan lawan pat hangne ke jingwan jong Jonathan ba usol la ong Jonathan bode khun jong wang ba penyap no yu David namar baladau David udan hangne yeng jongi kamot ba kane ka khets em jongi kan saprabet un sayok no do new waking ujat bandriu ane ujat kur te gumta hakata ko por Jonathan lamut ban set yu David ru sim ya takarai balada unyap sup tendro Jonathan set atau telai ba bat ya kata station lane atau mod jong solken bat hangne Jonathan ong ba kapang sngat ane kata ka khat kade ka jong ble kamde ka jong brio te hang ta uni sol rus tang mas ngotu ba bat ukun jong urus ngotu te ba kane ka jingle jong pa jong kamlong ga bade ge kade ga ba sniu ke hadu kata ba ulayat light na ka jing pha jong ble ne long bom ko ngok jadi nak tahi ka daw jong kata ka jing kolmar ba tau sim ula ting yu David yo ba shimna ya khet jong kum taw lu hukum ru ye tagi spa jong bakin de ban bek thang yu hadu bakin de yo mar jala de ru da tiap da dem da bek thang lang bar ula pen banawa kino ki ba ya sya yu David kin de ban sya bek nak snam jong bar ru kin de ban sya penjam
Te kumta kita ki beriu ki baya sya kliang jong David ki haban pet yap na kata ka snang mar ki ting tos im yo ba ule ye ki ye kita ki kunik ti jong kiru. Te kumta ki le pet ber kumjuru David ula pet yap ula ting do ka tau haban mi na po Jerusalem. Te kumta kata ka jing yat anti jong ka jing ngaulang bir jong te ula urna hang ni ken. Bat kidan ru kita kinang ablang brot le kendu bat ki le shem yu hang ni te kumta ki le ra na yu sya kata ka krem. Yanda bal apoy kata ka krem pat layo iba ki bubun kita ki pai Israel ki ba ladon kata ka jing shania of David te ki la le ri no sta ki bat hang ne ru David ulai kendu no bat kita ki kemi ki kpa jong ba kita ki man ki para bat kumju ru ya kita ki pai no ki pai nok sang sang Israel ki ba ya sha akleng jong ba halin taru kalami kata ka jing ya kren ba hadu ba kpa jong ong ba David udai usim jong ki ha ka ba Samuel atau prophet ma ba ulapan slek yu de kompanyang ba anda ba kila tip kumta tekila ya keman gen baru ki ong ki dondo ki ba ong ba de na kata kadau ken ba David usala ban penlim yo golet namar ba ble ulapan slek yu de kompanyang jenggu hi kumta kala don kabor ni ka jong ble kala tre ho David te kumta kila keman kila ngau yo men sim ken ba manta kim sak masuk ken baru ki ngen ba David ula ban penyatan libyang ki sa isen pat ha kata ka jing ya pa ya para te kumba siting singi ei pat lai ba kita ki pa ya pom jong usol gila poi sya kata ka jaka ba ki sa kita ki pa jong David te maki anda ba gila sngaw kita ki sur jong kita ki shipai kumta wud kila li ri kita ki krem ki kro namar ki dating yo ba ki sya pen yap usol namar maki kimdan atir menyala persya ba sakawai ru ki babon ki de ki nongrem te kim de hiru kita ki pa ya pom kumta kim sngaw dan borgen te haden nang ta ba ba usol anda ba lo pa ya kata ka krem karan kata ka jing sngaw uba kwa ban le jingo eka ba anda ho lo poi hangta te ulai kata ka wadot ki bahap nang tanah jrong te kum taw lali di kata ka ban syangam ban penjat thaj injil de ten re kata ka por par David udan na silang jong kata ka wadot ki betot ki bahap nang ta te kita ki badon harut jong David kila kan syat yu ba undai ban penyap no iya usol ken te David ru lasim kata ka tari long kum baulej hajan jong usol ten re hedin pali ba usol ulam isup na ta krem bat je ru ten re si phang nang ta pali ba David ulami na ta krem bat ula pan kata ka janjong sol ba ula yo ban on te ka jingbat hane ka long ba la daw David ukwa ban penyap yo sol ula yo ken tang ba shu ot tang kata ka janjong go ban pen ka dak pa mo kwa ban katak ti u te la daw kwa ru ban penyap namar balai ba la daw sol usun yo ru ndai mo umran kata ka jing ngau ban ong ban shun yo sol namar mo udan kata ka jing buram yo to sim jung bat ru hang ni David ong ba ngamdon daw bat me kus imbe mo namar nga buram me do kata ngaru nga trelang na mantaban penyar ki hima jungi manyada ya ki beriu jungi kamtam le bandan senda jung me nang mantaban yela persya ki nong shun batru kadami isi yang ngaru nganam isi rimedele namar ba nga buram me ke ba ble la thongi me ban long kumus im jang ka jai penriu jungi tendah ba David ula kren na ka jing iet te kadon kata ka jing shem sim haka donon jong une u sol kum taw la kedup ya David tendah ba la kedup yu David pat hadin anda hawa la pej kita ki paj ki ba pej yo kadang ta ka jing ngau po o te long kumba open po ke ni khmat David ma ngau jem hadu kata long kat us imru open dem khmat jong new nong aplang brot ma kalong kadang kata ka jing ngau po te kumta wud kala biang kata ka mensim jung kum taw la shim kula jung la le phaisha yengke te hangne pot David usung thu ba imat ba usol ukala biang se isin kin imat ba shem ngau ha kata ka ba David kren ho batru umsngo thu shu ka jing long jong te hedin nang tapat kumbau David loi ba kata ka jing donut jong sol te kum taw la yalam no ya kita ki pa jung sya kata ka jaka bakile sisen kata ka jaka sa jong ki amalek namar ba David ang ba ladang isyong isa hangne usol menut banwan namar ba uting kin jo baki amalek ki dan hangne te kita kiwi ru kidang yating ki ang ba le say yo ki wan pat hadin te andre David ru ang ba kinong ban shu kilap het ne ka jaka barang ta balada kiting du kisania na pat hau David namar ba kinget bu ba mo long tau nok syara jung ki ma nong aplang rot ba bhajong ki te hadin pat lai ba kita ki Filistia kila tip ba kata ke hima jong usol ma ke hima Israel kala kat ken kidon ki balai but yo David kidon ki balai but yo sol bat ulat tip rubah kalong ba utau champion lan tau ruslur jong sol umdan har senda jong kumta kala sok ken ki bakin lej ban ila thama persya ya ki hima jong usol ken te hangta ki la yelej ban yelek persya te anda ba David ulat tip ya kata kumta la le shiyeng bar long ha kami jong ba unha ban yada bet
ya usol na ti jong kinong shon namar baladau ya da ya usol long kumbau ya da Israel ten rei ka kemi jong ka ang kam syate ka ting yo bau yap na hangta ten rei David uang banganam ailat yakine ki rusneu bakin ketak ti us jongi namar bau ble da thong yu bom long kumus tengah haban ya da kin banga ti ulalek la kale shakta ka jakabar rukila riam kumba riam kita ki Filistia baka jingmot hangne baki ram kum bariam kini Filistia ro kalong ba kuman penthame ki yaki baki long kum kita ki sipa jangki ten rei andala de kata kapor ban her thamal ne ban atak yaki ki atak kala ke kita ki Filistia khnang bakin kulmar ro preng jangki kumta kin la ban job dak basuk ten rei ki bas new pat kalong ba ka khubor bas new kalong ba lai i bakal ami katadam na kata kajaka basa kita ki Amalek hakaba u David u bu dane u shelter ne la ban ong ba wa jakari ya kita ki para bendri bujunggu ti andah baru i balami katadem nangta kadon kata kajing sengau diau kajing terot namar kapan i yakane bakalong ba andala mi tadem nangta kapan i ba kita kinong Amalek kila le try lane kila ring brau kita ki briu junggu ne la ban ong bakila sya penyap namar kata katadem ka bami tang da katadem sudah ka balong ka badum kapan i ba utau nong shun ula job ken iya kita ki jat bendri junggu teh kata thamaru David umla syu ban yala persya yakti Filistia pada hangta thmairu Jonathan ulayap na ban yada ya ukpa junggu bat yakri jat bendri tu David ru ula sa umdum hangta anda boleh phai kata jaka ulai ba kita ki kurki jat junggu ki kimi ki pa junggu umdani issue hangta kumta kita ki balik bot yu kila du ka jingshania teh hangta David ula sngo kumba ublei ula i na yu tenrei ula kumno pat David uang ba borok sikata trai mem shamla i na yanga lesai kene kapor ngayat ka jing sung thu briu janga te kumta ula kala bamot na ula panmap no ble te hadin pat kumta u David u shem sim biang ta sai sin long ba u ble wan her biang u mdei hi ba u ble i u long kumba teng ke je nanti long kumba u ble u tes ya kata ka jinget jengi ma abawan ka jing e ka long kumno te David pat ulai bet show ble kin ula panmap u ble bat ru ula kala ka bomot bat ru ulai biang kejat jong try bat ulu ang ba dalele ru nganam ino no ya kita ki lang brot jonga wala da kilek shina ru dang haban lek marwe ru haban lek namar ba kumbang ade ta u sim ma ula sung thu tel de ba long usim taw nang sharai ada un haban yap te kum taw David ula lek bet marwe shi ta ka jaka bat ru ula ang ba hauton men jong ang ba ai bangan yap na mata ka hima jong blekin bangan i ya kita ki lang brot jonga kita kijai bendri jonga bikin syayap bikin long brau hakti jong nong shun katangan om ailat dalele ru te kum taw lale hi marwe gen ti anda ba David ulapoi kata ka jaka ulai i ba kita ki parajat bendri jonggo ki syata marau ha kita ki nong Amalek war kata ka jaka ka ba kita ki Amalek kita marau kita ki parajat bendri jong uru kata ka jaka ka long ba dum tilu umdan jing syair te kata ka por kita ki nong Amalek kila kelih David belai ba me wan marwe David wang kum nong wan marwe kalam wan hir marwai ngawan lengkap baru blai bathawi ke benang ber khendau mar kongju rukini prajat benriu janga kidan hangne ngamlong na marwai kidan kini ki parada prasnam janga hangne ki para jat benriu janga ti anda baul ong kumta ki mendas ngam thaniru do kata kata David mar hata ko por David ul amen sim ye kini ki prajat benriu ong hakiba kinde ban jeng kimde ban tiang yi nongshun yeng namar ba blai ong yeng matoyat baru tu yala persya namar ba blai ong ba udan rangkat batki te hendai kidon kita ki bating pat te David uang bawa 6 ting wang haba ubleu dan hakleng jongi mano bala banjela persya bangi te kidon kita ki bala yeng ru tang ba kisha sanga no ha kita ki nong Amalek ten rei u David pat nang aimin semiki te ndah ba kilas ngongya kilas sanga yu kum taw layap ler bat kilawa yu taw ding baru kilamot ban penyap yu ten rei David uang ba malada ngayap ru nganom ting de namar ba ubleu saay ngaya ka bainang andang ala yap te anda baul ongkumta te kita ki beriuru ki yap kadon ka jing kata amsem jeng kita rada yap na menta jong ka hakru sale yu na marba blai saay ki kata ka reward ane kata ka bainang ka babha te hangta kita ki khna ri ru ki la yeng ki la ongba ni nam ting rada lele yu nong sun jingi marba blai dan rangkat pengi te bara-bara ki la yeng hangta baru ki la yarwai te kata ka por anda haba kila sange kata ka jing ruai te kita kinong Amalek ru kila pan kre ban penyap no yo David te anda ba kila mon ban bu wai hane rendang jong ban penyap no yo te la yo sngo ye kata ka turai na jangai ba padu kata ka jing ruai ka ba ong ba in yai be sha kata ka jing shai we will follow the light
te hangta sipang hiru lai I ba kata ka jingsha kalawan sisha rangkat bat kita ki sipa jeng Israel kita higi bala bot yo David kita ki men ki para jeng amar ba agabam nang kong kini ki khlamwan ban yele kalong ba kadon hi kata ka jing ngau du jing kerman amar ba kata ka plan jong David kalong ba baklama bun kita ki khon ki ti jong ki kita pra bahing asam jong ki sha te merau ki sha kimut bakila sha penyap kin namar kata ka plan jong David kalong ba plop ten reu David pat u klempet kita ki breu uyai bet syakmat kan wala ki kena ane ki perthau tu lek wat bet kin ya kita ki lambrot ki baja sha hangni ke pen I ba David ulang sha tau nong ap lambrot lani utau nong syarai babha ba I lada kita ki lambrot jong ugi sakma I te ki lek wat bet ka jaka ba kidan tegade kan nika klimat ya ne bangi iru ba kata ka jinglong jong Jisu ong ba lada ta ka we ki lambrot jong ka ja kata ka kanhun ma kita ki sispa tele da ka we ka ja I kita ki khandai ka we kan lek wat hi kan nika reflect dan nika pen power kata ka ba ka jinglong jong Jisu Kristus ka dor jong David pe kalong komta tenda ba lawan kita ki sipai ru ai ba kita ki nong amlek ki haban pet he namar ba wat eta ka jing shar ki mla ban pet tang ta ki la yo ya ka jing job klem na kata ka ba ong ba kin haban ye snam namar ba haba blei hudon rangkat mano hi bala bandila persya kumbak tin jong blei dia kembali dan step pada iba David udang yo tiak lengai namar ba ka kham tre kita ka jing pang jing stom u long kumba ka kham sok khrai ru kamat namar ba kata ka jing yela mo ten re anda ba ula kendit pat ka kami jing u kala kedup bet u ke bat ru kala sngo I yo to khon jang ka bat ka da aingu yu blei ba kai I u ba kam lele mo te hakata ka por umpat dayang hiru na kata ka jing thia ule sngo wi ti pat ba kida pen sawa da kita turoi pen sawa da ki surgi bajam kida mani gida ro yo blei kida pen krau yo blei kida pen krau David namar ba ude syau tom nong yalam ubayat kum kata ka jinget yo blei te kumta kadon sya kata ka jing mani ka jing ai buram shu blei kata ka por te David ru kata ka por kida ya pen kup yo da kata ka sabti ban pen iba ula bit ban long tos im namar ba hapo kata ka jing yalam jing kita ki pai Israel kila poi biang sikanong ba Jerusalem baru kita ki baya pai pra ki ya teli biang saisien ten rei kata ka jan pan David ulatar jaka baru ula bread jaka sikte pai bau ong ba ya kan ke hima ude ublei ban sensyar umde manga ndai de ublei bal ai ngi jing lelut bat ka buram ru kan long so blei bar unde hiru ma hiru ban sensyar ke hima tegum ta hang taru ka film kalakun tengangat ba pi ki baya pet hadu bakut jong ka film pila yo jing mentoy hadu ka jinget kajing syanya hau blei berkum juru ban yu igi kamba hadu keno bau blei ula nak banta jong Israel ku blei shibun ki balai pe hadu bakut jong ka film aingo palat yu blei kum juru ri pi ma ku blei shibun ni ko por jong pi tela pisam bagan ka film ka tai ya jing jong pi ya jing ide jong pi bar blei kham tam lei ka I mean semi pi kum no ban tai ya jing im bar jing ide jong pi bar blei snoba sa share sa like ru ne pimpa subscribe ru subscribe ma ku blei shibun ya ko brom ya shu blei second pat